Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kumshi bentaban rakhe ya kalungko sngi kha ka ba shispa san posnem jong Mahatma Gandhi ka Nongstoin Nature Club harangkat ka jingyas no khtilang bat ka Nongstoin Officers Club ha ka Arterik Urisau arjar khat khandai kila penlong ya ka program ka blatip kum ka es ngo bha lane ais ngo bha shakilong yeng ki baduna ha ka jio ka kot ya gani ka jingyalang ais ngo bha la penlong hapo ka kenro jong ka jingles bun lani kabala tip rukum ka Wall of Kindness kabadon ha Nongstoin ha kaba u Deputy Commissioner jaga West Khasi Hills District u ba tilengwa ulalong ku mukongsan ha kaba ula sami ki katto gani ki tiar ki paitba ki ba ka NNC ba ka NOC kala jet hagani sngilai don langro u Block Development Officer jaga Nongstoin CNRD Block u ba si maukon u Extra Assistant Commissioner jaga West Khasi Hills District u ba Mdingdo u President jaga NNC u ba Rodonal Majau bat kiwei Kitiar ki bala ais ngubha shakin long yeng baduna ka yok ka kot hakani ka sngi ki kentup ya ki jan ki juti ki marbam bat ki wei de bar haga jo ka por la ais ngubha da kitiar ki bakarpang na ka bantaban shna ya ki pankhana shaki long yeng ki bum kot bor ubala bu ki mati jo ki bangi ki long din ni ya im ni trei ni kata ha kini di sngi ki por ro menta te tum ka jing huram yu kata jing kasni tha jo ni ajit ya kene sni bat kumbalong mene i sherman ba ni jit ya kene jaka ban pentiem ya kene ka kendro ne kang ba kang meaningful kang long kaba dan jimut habat sina ya kene kendro ni de tang i senjam ibarat i de tang senjam ibarat iba hagajin smurit ni nia le kabala ban ya lum ban ya wer di perlok jongi bakinya wanra ya kitar kat badan kat bala le ibor jongki bat niru kat boila ibor ni ya dom lang kumne ni pelum pelang kumne ni ban ni ji ya di pat nang song di badai hok ban yo ya kini di jing rap ni kumblong mene yem dei ban khonyo yem dei ban jit namar ke boy ais mobha ni ban priang ba kata kumba kolong ka boy jigar pa jama kolong iti ban nom ya di mo nomor ba yo dan kata kan yang mesti beri layu kan ni jinga kia di no hayo kan yang penduk jengkermen no ini penduk jengkermen ini ndre lada kia pendon kang hok ya kini gitiar kan ai jengkermen ini krangen mla wan ya peteng ya ni kam ke demi na ko ekor na ko snam Nongstoin Nature Club kata ya kan ni ke club laseng how benai jenori jong usnam ar hajar kat kendai mentau snam da ki katto kat dengut ki samla jong kan ni kathai kan Nongstoin ki badon kata ka mensim slukia habai ha kabaya dei ba ka khuj ka suba jong kan ni kathai ka jongi ba da kawi ka jingmut nilai kut jingmut ban nilai shimru karai ba nin penlong sisin kasni ninla ban penlong ya kan Nongstoin kum kawai na ki shinong ne ka sor ka ba puita